Kajungu bat keburam kalong yo blay ha kaban kong ha kan ka step bat ngai ku blay ni we baro kat ki bapet kat ki basngap ya kan ka kubor lembah kan ka good news tv bat to ai kan kubor ka begin si osnyo kan long kubor ka begin yo mat sibun gi jingker khu abang ni pin score de nak tin jong blay te banta nak tin jong blay ka bang shim kaban long kaban ta kabangin yo bane perkhat bare puson lang ha kan ka step kalong naga gospel kjong Lukas kalong ka bashpau kat khot ka balai phanyo katin kjong blai ka bong kum ne haka u jisu namar kata ula ong ha u khi tole mamer kumju kine gide ki kintin ki bala kran da u jisu ha wai u riustan katin kjong blai ka yathu angi bala don wai u riustan u bala wan ha u jisu ya ban tunju ya u uda ong ko no hikai ngan le ayu bangan yo ya kajing imbom jukun teu jisu ula jubab ula ong la tho ayu ha ko hukum kumno me pule teu le thu bal ong men i jo utrai bo blai jong me da ka do nu jong me baro da ka man sim jong me baro da ka bor jong me baro ba da kajing mut jong me baro bad yala upara marjan kumba yala de teu jisu ta por ula ong me la ya thu ya ka badai tole ya kane te menyo im hadin ke jing akran bat une uriustat na marbo tra jung Jesus Christ uyo i ya ka do no jong u ba ukwa pen ksan yala de u ong ha jisu uno te u balong u para marjan jonga dai hang ta u jisu lasdang ban yathu ha u da ka pharsi shaphang unong samaria baba ha ka bo jisu le yathu baladon wai ubriu ubala le yer na Jerusalem sha Jericho halenti ula ha bapeng kinong tu kibala penleng khoj kila shoru ya u bat kila ino ya u kom ubayam jereng khat ha kata kapor jisu uliatho ba wai ulungdo ulawan ya na kata kalenti bat une ulungdo ha ba yo i une ubriu ubala mensau ubala thia ya bang tai ula ya kerno sharu lenti nang ta hakata kapor uwei nagi jai lebiru haba ula poi hakata kajaka haba ula yo i yo une ubriu bala mensau uru uyat kierno sharu lenti henrei ha kata kaparsi gbo jisu uyathu don uwei pat ukenja samaria pan ula wan ya na kata kalenti bat haba uyo i yo une ubriu bala shasho ubala mensau ula sngau sen bat ula yarap ya une ubriu tang kumta ula le bha palat ya u da gaba ula walam ya u shaka ying basa bat ula sumar ya u hangta nang ta hoba un salet no na kata ying basa ula seiru artengka bat ula airu ha trying basa bat ula ongru ba kin sumar ya u bat kaba kampal hat nang ta ke ai kaba mau le ula ongru ya kita kitraing basa ke ai kaba un pun lutam na benta uta ba mensau un sa siupat hang ta hadin bra dabia thu ya kan ka farsi u jisu ula phai sha uta uriustat bat ula ong na kini kilaingut uno memut ulong upara marjan te uta uriustat ula ong uta ubale isnei kenyo kiparlok ba i jonga kapang bangin ya perkhat bat bangin puson lang na kan jing hikai u jisu de ka farsi kalong ka farsi shapang unong samaria bat kapang ka dei ni dei ne em ki para marjan jong jisu balai ngabu ya kan ka phang ha kan ka step namar lengba kan ka farsi lengba kan ka jing akren u jisu bat uriu ne urustat ni sngo thu ba ki briu ki bale isne ya ki wei ki ba kloi ban ya rab ya ki wei ki dei ki para marjan bat habangile isne ya ki para briu ni kloi ban ya rab ya ki ba shamla not ki ba jinjar ni kloi ban le bhai ki wei ngila le nam tau jisu ngila le nam tau jisu Christ ong ka ten ku jong blai
Ngilaban syam ya kene na ka gospel jong Matius kal nong ka ba ar pusan kat khot ka ba live san. Ujisu ong namar ngala than te pila ai hanga ban bam. Ngala sliang te pila ai di yanga. Ngala long nong wei te pila khot lem yanga. Ngala pang te pila sumar yanga. Ngala long bendi te pila awan hanga. Anda kumta kita ki ba hokin ya thu hau kin ong ko try meno ngilio i ba melat khan bat ngila ai bam la ne ngi mela sliang bat ngila ai di uta us im nu ya thu ban ong haki shisha nga ong hapi ha ka ba phila le ya ka wei ha wei ubaritam na kini ki para marjan jonga na ki para jonga phila le ken hanga namar kata ki parlok ba i ngireben kan mau ba kanu ka kam ka barit ka ba ngile bhai ki wei ka mun sim ka ba don ka jing sngaw san ka mun sim ka ba don ka jing perkhat lem nam ta ki wei ka dei ka jing le bha ka jing le is ka jongi ka dei ka jing le ka jongi nam ta ka buram ka jong oblei ngila le ka dei ka kam ka ba ngila le nam ta Jesus Christ kam pher wat la ngilong ki ba kumno ru lane kita ki ba ngi arab ngi le bha ngi le isnei ki long ki ba kumno ru ka jingle bha ka jingi arab lem kam dei tang ya ki ba ngi ithu lene tang ya kita ki ba yarab ngi lene tang ki para do parasnam ka jingle bha ka jingi arab ka jingle isnei ka ba ngi le nam ta ublei kam don ka jingi apher jai ban reu kam don ka jingi apher nyam lane kerdan kumbalong une unong Samaria nangta katkum kene ka Parsi unong Samaria baba ujisu lawan ra'ru hakadur jong ulebi bat ulungdo kane kapen pau baka jingdon kerdan ka jingdon pau don spa ka jingyo buram kanam mentoy namar bagi kenria no habaki yo i yo ne babang ka jingdon kerdan ka jingdon spa ka jingyo buram ha ka perthai kanam mentoy ha khmat jong utrai lada ngim don ka mensim sngolam lada ngim don ka mensim sngosen lada ngim don ka mensim ban ya rab ya ki basham la not ki basham jenjar ha ka jingim but ya ki ba kum kita ki ba bom don ka jing perkhat nam tai ki wei kak ten ka jong blei ka maham ka gospel ka jong Matius ka lang ba arsan khot ka ba sau phuwei anda kumta un ong hakitaru shakadiam to khilet no nanga phi ya ki balatim shakading bom jukut ya ka bala bu lupa yo soitan bat ki angel ki jong u ki parlok ba i jongam hakane ka por hakane ka step lengba kane ka benta nak ten jong blei ka penken mau ingi kini kisngi ki bangi imenta kidon sibun ki para mensim ki bakordor kidon sibun ki para mensim ki badon kam ya ke jingi arab ki badon kam ya ke jingla isnai kam tam ka ne ka jok ka bamang ingi im ka ba jing sngow kal asdang ban pejano ngim don jing sngow shu ban thombor ban le bor ki batlot bor ya ki barit ki baduk ngims don jing salhya wat ban sim ya kamen sim briuru kan ke juk ka bamangi ke juk ka ba ka jing perkhat ya ka malade ka jing bha tang yalade kala jur bha namar bangila bit labyang yalade ngim don shu ka jing perkhat nam ta ki wei pat nang ta ka ne ka Parsi ka penken mauru yangi lada omdei mangi ki khun jong ublei mano ki bakloi bandon ya kan ke jing sngow ban ya rap nam ta ki wei namar mangi ngidon ke jing sngow thu haba ngile bhai ki wei haba ngile bha parabriu ngila le nam ta u Jesus Christ bat ke jing im ka badon ke jing sngow nam ta ki wei ka dei ke jing im ka ba shisha kum ki khon u jong ublei namar u jisuru ula wan shakne ka perthai ula shayap dei nam ta ka burom yalade tehnrei uwan ya kaban syayap nam ta ki wei nam ta jongi ki briu nang ta habangi kloi ban yarap iki ba syam la no ki ba syam jinjar ka jing im
kadai ka benta ka bangi yo ban penan buram yo blei kumjuru kadai ka jingten ju yala de langi ni ik na em yo blei namar habangi lele bhai ki wei ngila long ki para marjan jong utrai jungi bolong Jesus Christ but haba ngila le bha ngila kloi ban yarab ngi le isnei nam ta ki wei ngila yo ban pendap ngila le ru ya ka wei ka hukum ka ba kongsan ka bo Jisu uhikai ka bo Jisu uhukum bangin I ya ki para marjan kumba yala de ka bangila ban shem ka banta ha ka gospel jong Matthias ka nong ka ba ar po ar khot ka ba life kundai ublei in kur khuingi lemba ka ne ka khubor ka ba pun kan mau yangi syapang ka parsi unong Samaria baba ublei nam ta ka burom jong amen tongin le lang ma jong le ya jing dwai jong ni ko kpa jungi ubah beneng ha ka ne ka step jong ka ne ka sni ni wani ka ban dem ban aingu akisla jat ki ba khu jome namar ke jing bah ka jome ka ba mela pun yo angi ban sngap ya ka ne ka khubor lengba ka ne ka channel lengba ka ne ka good news tv ko try Jisu ko dor melong ublei ubadap ichi ka baro namar kata pendab ngi daga bor jomen simba khu jome knang bangin sngo thu bangin syampang ya ka mon ka ba khu ki jome ke ai ka bangi dei ban le knang makan long ken ko try ka ba ka jing im ka bangi punon bu rom yame try mela hikai ngi syapang ka parsi unong Samaria baba namar kata pun yo ken hangiru ya ka ka muslim ko monong Samaria udon knang ba mangiru ken ko try ngin yo ban shekri khamba ya ka kerteng ka ba imba ko don bor jome bat kam tam habangi yo iban sha skor tin jome ken ko kendran nginang la ya ka ban shekri khamba haki por baro jome ji mujongi trai la long ko mon jome isne ba ka jing dwa ji ker padu shekri jome kan yo ban pedang hun hakmat jome trai sha skor ni ko por ha kerteng me Jisu ubolong no pun im jongi ngi dwai amen